boleh pi berak te ki dengan ki aktor i bante sokumi i bader i producer juga film kapap bat ka ana ki dulu ki film i ba Michael Pengrup i bader i aktor ki music video ki paper la pet ki YouTube channel kumjuru i pana parang bapi cai ki serial biasa akten mah di YouTube channel te kalau idap daga mesim ke bah so keman bagi don hande i kenduk lang ba ha kate ka si apply tarik kadon kencing ngilek kai football final pedeng ka Sport Club bat Kariboy United FC te kan long ka apply tarik menta ka si sejai hang tei Hamadan Umroy te ngkapan pi parlok Pinoan Mansaki bat hakate ke sengiru kandon kajing lek kai friendly match kajing lek kai susanat pedeng aktor kasi aktor Nariboy bat ki aktor na Selong je ngatrai pinsawan ban pek no kerkom lek kai mar bekide ki aktor ki po he long ki kia mo nama tai ta ma bla sudah kan film me teter ba ka game ngila menong ba kede kajing kelan met lek se ya bun kiba la susyong la sutia la sulit la suwan ki kam le her ha ngador nei bante sapni iban ai sikendir ketir ka bai dei bat ketir football ka apa dei nakale jonga kumwei na ini reklam lang hakan ka film dengan dapat ke sukuman ke bakra ban nga ai ke brom ke bakra cha ka tebe jing sai klub kabala wanra ya kan ni ka football ka por ben miet ni i ha ka jing la kai ha po tham ri phoi la se ni i baka lakiu na kui ka por teng ai ku ble ye ki nong penya ni i kan no ka jing pelut ka jing i ka jing pelut jing sep man wanra ya kan ni football ha ka por ben miet te la se ha ka por miet la se babon ngi ki nong ya simenta ki laki aktor na po Shillong ban na po tham ri phoi la se ha ka por ben miet i khamlai te lingba ka jing pelong jong ki ya ka ne ka football por mit la se kan nong wei ka jing yarap ban kilometer ki khun samla bat kan nong wei ka jing yarap ngi bangin laj na sibon ki jing snew ki ba ki up ya ka jing im ka jong i wei kublai sibon ya marang ba ibadan ha kan ni ka por ka mamta kublai sibon iba Michael iba mi khamat na ka Shillong bat kublai sibon i pana parang ro ibadan kat lang bangi ngit scam bahaka apply tarik haka porsan beje yo saya ka friendly match but hadin ka friendly match yo pat ya ka jingla ka football jong ka persya ya Kariboy United haka pon yo beje Lisbon ba bantai sokmi te sai sin pat hne ngi dani Michael ma ibadan sikte antian hakte ka sgi mana jika kun kare tamba kulai kublai si sai sin ya ka tbe jing chai sport club ka bala khot so bhai ngi kham tam ngi badai na Shillong artist ka de ka jingora jo phi ka ne ka game friendly match ban long ka fogan ne umrai kalau kum si benta ban pen itu itha kum jo namar ngim itu than ye ki Kariboy artist de le lemba ka jo khot jo so bha ka jo phi nam ta ka ne ka friendly match ya si ka de ka ne ka ba pen itu pen itha leng ba tangki para artis basim benta film kasiro ngim patla ban itu ba andre ka de ka jo khot so bha ka jo phi kalau kum si benta ban long ka iwei bangin itu lang bangin ye ketir iwei kham tau para kasi kara nga ai kubleru ya bro atli ki team ba poisa ka thong kata ka Umbet FC bat ka Kariboy United bala poisa ka thong ba kita hoi ke jing lakai kadang ke jing job kadang ke jing ram handai tan ki ba tristom ki poisa ka thong badang job kadang tristom ba ram ru ki hap badang tristom tan ni team kublai sibon kublai sajan kublai sibon ni pi baro ki nopet